ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ki seng bahalang baper na kathan Mausan Ram Community and Rural Development Block ki bakentop ya ka KSU ka HANM ka FKJGP ka HYC bat ka HUM ha ka Henry Tarik ubnai nailor arajar arpuai kila hiar jurep ya ka surok ka punya so ya ka senong Mausan Ram ter shado ka senong balat bat ranikor kabala dekut nadu benai nailar arajar arpuai kadadu bakalabu jinge hadu kata-kata yikipaj ba nonglej nongwan nagaliang jong inong ilam seng bahalang kila penpau bakajing dekut jong kane ka surok kabajujia kha nadu kathain tolong peleng sharum hadu kasnong balat kamtam hakapor lior kamdai shu kasin kabaningkong handrei kadei kabala jia na kapor shakapor bat kabala penso osat hadu kata-kata ru yikipaj ba kini kiseng bahalang baper jong kathain Mausan Ram kila dawaru yo sembut menteri rangba jong kajela uba Preston Tensong uba Pedro ya katanat PWD ba udai ban simkhia halor ka jingkot jong kanega surok bada kejo kapor kiseng bahalang kila ajing mutru ya ka sorkar jela bakan snano da ka jingking hawa khasi mara ka ba penyeso ya ka surok na lauba hat maudon shadow balat khnang bakan pensuk ya kipaj ba ladadon kum kini ki jingjia hadin habon kalian jong ki nailam bentuk nado ki nailam jong ka FGP, KSU, HYC, HNM, HUM kabangedon haga kunhun jong seng balang apo jong Mausan se di blok jingthau ba ka jingbut ka jongi bangwan hakle ka por ta tolong nakamta bangin inspect banyak ida lagi jong hikmat habis bat kani ka jingtua jong ni surok hangni ha nok thamai kani ka jingtua jong kani ka surok ngala ban ong bakadi ka natural disaster ya ka ba nakaliang jong ka mariang ka Punjab ngan khnang ngan itu ipi ka ba lajia kani ka surok om tang hangni Henry ya kani surok silenter nadu trompleng hadu hangthi ha lat kumpung nakisnam shakisnam kijia nadu kisnam be monchwa atamau nga belajar po trompleng but belajar hangni kani le arsian ka jaka belajar jingtua bat hangthi po clear kita kide ki major disaster kiba ki pajba ki hapmat ya ka jing jenjar ki jinghiran hakle kawan di nomor kata kum kinoelam jong kunhun seng balang po sna di blok nomor kata ngiwan hakani ka po ya ka jing smok ya ka bangi hap ban penpau seki bor ki bedai pet dekmi nak mentak surok kata kemu kadega pidu di departemen kei ka bangi don ya kaban pasat leni ban kentu jemut ya sorkar kolong ba ngelamat ya kani ka jing du jeng surok jing ja jeng surok na kuwi Islam sulpan kamdei ban kut tanghang ta kumbang lakdo skmat bagade ya natural disaster kamdei ban kut hangta rei kei ka ba ni panpau sa sorkar kolong ba sorkar kahap banwat ya kilat kilenti bat kata ka we kalat ka ba ni ko ban ong ka ni ka por kolong kadai ka kadika surok ka ban connect ya kani ka border bro ka we ka bang idon menta kadai ka we kadai nanonga bat kabar kadai nanti na po lauba hat modern kata kita ki artili ki surok ki ban kamban connect ya ka thi ka border ka jongi ka thang ki jongi mar kumbun ke jok transport communication kolong kebutuhan kami mar ke ka bang niyo ibat lima kolong baki pajba ki habban jinja ke ba hiran lagalong ha ka dor jingki dor jingki mar ki mata lagalong ha ka kit ka ba lagalong ha ka yigopang bestom pajba jongi jonga than jongi ki mat na ko po supa but sai sin nga ban
wa bun ban kani kapor kolong ba thik surok lauba hat modern kabari ka wei ka ba khamjan ban ye thik ban ye thik surok nongna rani ko henry ka ka ba ka jinge ka ba ngi mat hang thi ro kadai ka jing bomdon jong ka jingke ka ban puniso ya kini dong jungi hangni ngila ju yosno na ka wei ka por ka pat kolong ba naka sorkar labu iki proposal henry hadu menta ngim simyo ya kata ka ngim simyo jing sha ngim simyo ke jubab la lanuk kala banlong ka thi ka jingking ka jingking wa kasimara kaban connect ya kanika dong ka jongi oj haki por telang ngila baniat lang ba jong ko henry hakum kini ki por ki bahe ka por ba ka wa ka he ka jenjar buat kembali ke busuk banyak cross silang te khnang ban wengi ke jing jong ki paj ba jongi lada ki jang kum kini ki jingja ki bad kut surok kamtam kini surok balat trompleng balat mosunran ni kentu nomor kata ba kadai ban simkia habdei bat katai kathi ka jingking wa khasimara kaban connect yakini ki dong ki jongi jongani ka than borda ki bro we marle si ketika surok lauba hat modern kan khamjan ladang ini jor ba ketika surok budaya po nongna renkon mar kata anak liang jungi sai sien pat ni tentu kamtam yo prime minister ba un budin lam habri ketika surok habri ketika jingking dong ba khnang ba kanom don shu ka khnang ba pat ba kan mat shu ek jingja ladaja ba kum gini jingja dukut surok kinja hakanika dong jungi hakani surok bala Noilam sing balang beper namun sim kabasukya ngiwan ban pet banjungo ya kaneka surok kaba lajiah kaniki kendat tayo di balik no kabalong ka jingdu nong ka bakrau iki pajba jo dong ka than kabalong ka balakta subun ya kamtam haka yo kakot kabaduna rena ka jingdu no ya kani surok ki mar ki mata ki marba mardi borokot ki haban tudo dan reso ban pois sakane bantang apan pau ka jing ai khublai ke department ban aku tusi ngi mar sunja kan ka jinja jing tuano ne surok marmar ki lai simkhia ban wan ban jungo ya kan ka jing tuano jong kan ka surok jongi kadika surok ban lek sebalat bordar ke ba connect langi kan ka area jungi barok ni penpau jai khublai ji jong yaki ne mar bakila simkhia Ndre ngis ngobha ban keturu nam tajungki nadu kontraktor ka department ka badi pen kumo phile simkhia tu sngi ni kermen ba phin simkhia ru ban le khamstan khnang ba kaneka surok kala ban longka ba mentoy lene ka ban khamkloi ha ka ba pentrei ya kaneka surok ka bala tua ka bala duno te khndiat ha ka bangi ngiwan hangne om tabangi kwan ban keren tang namta ne ban pit tang namta kaneka surok ka batua kaneka sungi ha kaneka kini teyo ke peladam ndrei kum ki nongilam seng balang nakapor sekapor ngilaya kendu ya ka department kamtam ya ka Mausenram division kabadai ban pit ya kaneka area jungi ka bahap hapo jong ka jurisdiction jong ka baro nakapor sekapor ngilabu ikai phot ngilabu ijing tho ban ngilaya keren ru ya ka jingdon kam jungni surok lemar balai ni keren kumta kadau kolong habangi phai ya ki surok na selong sasora na selong sepenusla na selong hanongstoin na selong ajuai bat kumta terter ni ibaro kila biang lut ndrei ka basusi kabangi don ban ong hangne ya kabala isra ya kaneka surok ka jungi nemar bangi sngutu baka surong lani kalenti kesengkin kadayu butlum kayo kakot jung patba hakabangi suk ya kesurok kalik kawan lese kanom penjenjar bat lese kan penkiu mereka kasorkar ka khamla ban le lene ban thaulat nak kabata ka jingbit jingbiang lang jong kasurok kacungi om tang kata badon ke ekspor hangtai hanung jeri ba habor sora andre habangi pet kadon kane ka balat dangar bordar hat nang ta kadon katai sekawai pet ka bordar hat ka bagin sepli hangtai hakathan rungku bazar ndrengi iba kasorkar kamla ban le tina kata daung isim ba pidai ban
phai khmat lam se kene ka dong ka than jungi bala su isra baro si kata da ki phos nam te kum ka wei ka jing kentu ya ka sarkar kum bala ban mene ngisngo ban ong ban biang hang ne ban ye kran na ka por se ka por ngi kran dang khendiat ki banai ki bang ye kendu engineer jong ka motion ram division na liang jungi kinong yelam seng balang ngi kran habade bahadin bang i bala alot ya ka tai ka border route hadu sila ngi ba ki kontraktor kelas sedang bantrai mereka ba susi kalong baki ai teng surok ke jingking klamai ngile keren bu engineer uang bangila pha ka proposal tenan ta ka daw ngi kwa ba lakum numnu swa bandep ya katai ka surang ngidon kam banyo no ya ka sanction jong katai ka jingking ka ba connect nang ne na balat dangar ban poi sadu bar rungku bazar lane sadu hat mudon terter kenang bakan pensuk kelik kawan jendala kadon ka jingking hang tai lese ngala ban ong baki kali benang tay narandikor na put kro lese kinom lek ban round nya katai ka mo kurwat ki hak banyat nang ne marka khamjan tinaklang jungi ngidon tangkata ban kentu i ka surka wat hakaba philasim khia kat ni ban le ring sngo ba kampat biang kadon kam ba phinle khamstat matbu sibun kinong trai halga jong kapat kumnu bikin le tenamar kata kum ka kabung isim hang ne ban kran ban pha e kane ka kurwo jungi kabasai badai ban poi saki tolong skor jong ki bor sarkar ki badai pen ya ka surok khamtam yo minister tungi ni kwa ba lakum nu dei ban peklam ya kane ka surok mau senram jungi namar ngiru ngidon nya gaju ka hok banyo iji mentoy ngiru ngidai banyo ya kaju ka hok ban im bat ban le kumbalong hakiwei ki jaka hapo jong ka jela ka jungi tenamar katang isngo ban ong ba pidai ban sim jingkit kli na kabanta ban thau kilat kelenti ngimda ong ban ong ban ayengi ka national highway ringi don kam lakum nu tambangin yo ya ka intermediate route kapnu kalong ka jingker khu ka bakrau na kabanta jung ka dong ka than ju om tangkap tangi i bakane ka surok ka jungi kamdei batang bamangi kinong song yang mo senram ya nang ne dadai bangi ngiyai tang mangi nang ne lese kane ka surok kam das new man kapor ngi sa yo i bala repair man kapor handring i ba kampoi hangnu hno repair hadin si banai bat ar banai kalas new no kadaw kadai ka jinglong jong ka jaka bat nei da kata kadaw ngi kwa ban kentu ba ka sarkar kadai ban simkhia bat ban le ai lam na ta kane surok kane ka surok ka jungi ada bin phai sunung jri se bor sarah kadai maka ka ba connect lane ka ba kadon ke export hangtai bat bun kitruk nung jeri kiba kit dewyong kiyat nang bagane suruk jungi bat ngala bat ong kikit ya kapisa nang ne naga jaka jungi andre ka sarkar ka kham la ban le ai le ne ban thaulat na ka bata ka jingbit jingbyang lang jong ka suruk ka jungi om tang kata badon ke export hangtai hanung jeri ba habor sora andre habangi pek kadon kane ka balat dangar border hat nang ta kadon katai sekawai pat ka border hat ka bagian sepri hang tai hakathan rungku bazar nringi iba ka sarkar kamla ban le ye tina kata daw ngisim ba pidai ban phai khmat lam se kane ka dong ka than jungi bala su isra baro si kata da ki phos nam te kum ka wei ka jing kentu ya ka sarkar kum bala ban mene ngisngo ban ong ban biang hang ne ban ye kran na ka por se ka por ngi kran dang khendiat ki banai ki bang ye kendu engineer jong ka motion ram division na liang jengi kinong yelam seng balang ngi keren habade bahadin bangili i bala alot ya ka tai ka border route hadu sila ngi ba ki kontraktor kelas sedang bantrai mereka ba susi kalong baki ai teng surok ke jingking klamai